Shugor nakaslem jong unong san Hima. Kublay pi ki parlok borok ki bachus ko tanat ban pe kani ka program gajongi mangai Gabriel Timolong ban ki piang subhai pi sakani ka program gajongi the talk show kablawan lam shapi do unong san Hima. Ti parlok kumangi te ba hakani ka jala gajongi ngil don shibon ki aktor ki actress ki nongrai ki nongshat par kumjur ki nongshna ki nongpenmi ki film but kandang mi ki ski ki por ki film kasi jongi hakani ka jala kinang kiu na ka por shakapor. The claim dapat slam, claim datu ya kapor. Hakani kapor gidan mengi kini ki argut kinong isi benta hakani ka film khasi ka ban supply pajba shen. Baka kerteng jo ka film ka kerteng Khor. The claim dapat slam ka skoba ban kerpat yaki bakin ashwai kata ka jupini thu iladi hakma jupi upajba. The kublishibun kong kublishibun ba ka jing. Supply por ka bakerpang ka jupi namta kani ka program ka jongi. The ki pitang subai pi sakani ka program jongi. The kindiat shopping insdangi kani ka jinga keren ka jongi habai de bakani ka film. Ni kwa ba shikintin arkati pin ashwa kata ka jupini thu iladi Syaki pajba. Dah kulisi buan ba ya kapor ka jongpi. Tega kateng jonga dari bana timan maulong. Blay fiba Gabriel. Okay. Nga kateng Jeremy Khongji bat nga wan hanne ban pan jingkersha nam ta ka film jongi ka ban sami la khalai tarik ka Khor. Ti pajba ko ba pilay sngow ya kata ka jing pin itu nakaliang ka jongki. Temata kumni hi kindiat ngin pej ya ka trailer jong kani ka film. Bos, gini-gini kena promotional. Ang pambelang patloy, kamut melodi klawai. Banut penun kam ya ka. Madai bandon musim sindra. Kay kaba wanja ya kalut, kadai ke jinja kaba dimla man mam. Madai ban hias kin ada kakam kamar masna. Habau set kelai kasna, habau set kelai kasna, set kelai kasna. Kumno bang man shine katamet. Mai pa pata jong tashan. Shisha bi ne pa. What king on? Toi ke jing mong ne. Di ba klik nang ne. Kelai sing pa. Ne. Khon ka sung. Tiba Jeremy Khongji Tini kong hingang squad ban sedang suana pi bangan keli ke jingkeli habai dai bat ka jingi si benta ka jopi hakan ka film. Ti ke kata ka benta ka jopi hakan ka film bat kumno pilapan kre ela de na benta ka film. Ka benta jonga ka ka film nga play kum ta way u alpha character. Okay. Ti ye don lang ni ngadi one of the protagonists in a film but ki bayashim bentar kat ban nga isong dor thaba but I Jester nong bet ru ke de ki protagonist lang jo kan ka film ki balam khamat lang te kumangi kren hi ka Khor ba ka tho ya ka tu ka jinglong Khor jong ka jinglong kawai ka jinglong Khor ka ba ka resource ka bangi trai ka mangi ka bangi ding I chalan man ka sngi but ka emlang salang jongi hi ka bala kaya lang ha ka tu ka jili ka ba jong ka kti te ka tu hingi khat lang ka Khor te ngi habban pen I da ka ban carry ya ta ka character ka belong dominant te hata karkom ngi portray bro langot ya ka alpha character Ti kong benta sa shapi kumangi tip ba ngilaju I api mo ki bon tali ki film khasi. Ti bon na kita ki film ro pichu akum I kimi mo. Hai tingi squad tip kindiat ki pajba ki jongi ki squad tip kindiat ba to hakan ka film pisem hakarol kumno hakai ka benta. Ta kulisi buan ba Gabriel ya kata ka jing kali ka jongpi. Te nga kum kalong kemehi kemapi ong mo ngala si mentabon ki film. Re hakan ka film Khor kumapi lai I mo ka ni ka jong iba kini lingdo talang. Te kabenta jonga kani karol kabang asim kalong kum kawai kanong di kanong khai ya kani ka Khor Khor ang ni kamut tang kata ka benta jong kata ka jingdi jingbam ko baang mo re ka babon ka jabo ka jaban ka badan kani ka benta kan katahi Ke pa kata ka khubor ka ba mapi pi kwa ban ai shaki wei pat ki bakwa ban long ki bakwa ban long actress le ki bakwa ban yo ban si mata ki film te na kaliang jonga hi kabanga kwa ban pasyat mo keniat sakini ki khun samla ki jangi khun kenthei ki sindang ki badan ya kan ka sap ka talan te kalong ba kinumri kan
kin peni ya ka kasap ka ba ublay mo kung ula ay hala ka jong ka benta yang i ubreo barok ni dan hala ka jong kasap hala ka jong ka benta ki barwai ki basyat ki barang bankran ki barang bantok ki barang rabun jat de kin mi kan sakhamat ban peni ya kata kasap ka talan ka jong ki dan ni ka jong ar kumjuk mo jong jeri ni jong nur ki barang kata ka benta ladangi ngimi ngimtip kai ka bangidan hapo tinghap ban peni kan sabar baknang ki wei kin itu kan yangi ketika tahi kan ba Jeremy kumno trai pi kan mau ke ka ba penlong pi ba ke jinglong ke ba sngo tanan dan ni kata ke jinglong ke ba sngo thamula ha ka por ba pidang shoot yang ka film hatu kidon kum kita ke jingja Kidon hi katu kan ni jingja kum kita kawai ka banga stonat do kadika kanika council of meeting okay ka meeting jong ki he ki han kum ki ki jong ki designation kum ki IPS ka IS ki officer te lani wat ka kam jong lawyer ra ngam de lawyer nganum tip ka benta kum no baki role maki ka kam te nga yaro bai ba ke ni bila ban wan ra ya ka tu ka bring in writing but ban pen e through ka visual ya ka tu ka judge ya ka tu ka council of meeting ka bang ni try kum ki brio try just mere human being dum la ban perkhat kum tu ba ma i pa inang ban frame ki tu ki judge scene ki ba ma i ru te bila ju shong benta ni pa ju shong benta kum tu ki judge tambah ka dei tang ka jing start jung i ka ba i research me i try ba in sala ban wan ra tu ki judge scene te kata ko ka scene ka banga shop ha but sakawai de ya kanika intimate scene ka banga done by i we ni ki actress ne ba ipen itana na kata kat kom ba kamlong vulgar kamlong klam akor hanu nuru kita artli ki ba ngasutana tamdo te ha ka por ba pidang shoot yang ka film ko mangitip ba ka film kidon ki fighting scene dai te ha ka por ba shoot kita ki fighting scene hatu kidon em par ki jingja ki ba shisha ba phikum ya kura shisha le kum ya tit shisha na kum ya Mynsaw hatu kidon kum kita ki jingja ani ho ki don kita ha ka por bangi dang practice si nga la poi kura kum ba arsian lai sin ni Jester na khaman Jester okay te ha ka por bangi ya perform ya kanika somersault okay nga backflip Haduh kan dosien kala kथा kamet huri ura kala pang la dapat kamet la jingam lot we had to perform it te ni penwandor te ki bon ha ki yu bapli Jester la mong la bon sien wa noi tai Jester de gang ne i aku police officer ne police okay te kamdei kata ka benta gang ne ene kaditang ka character ka bishem me whether kadika positive na ka negative okay te sngotanat ikata ji tu ka jopi te kindiat nga shukwa ban kali hakanu ko kompi akan do ban iba keni ban yale kan ka film hatu phile ya ka audition ne pisa kholing ba ka audition ne pisa jil ba ka audition ne kaditang ka jingi ya itu personal ka jopi ba keni nga rung la ya lagi jong ki jing hi ban kan do ban iba keni ningkong po bang shakhot hi nga shakhot tang ni bentai baret tadian pat nga try kat kum ba yo i ya ka jing trace tom hi try ngam ong bang trace tom ringa ong pat ba yo i ka potential te be insa one lam shakhmat yang ban thap ki benta ki bakham shakhmat okay tikani ka dikasin ni kong ipi ba pichimata ki film na kila don teng do ki film khasi ki ba phila ishimata ngala don teng hi kum ba lai sautli ai ta phila ban jer ka teng ki film ka ko me jonga ka terha karngai ka echoes of adolescence okay mo kita di film ki ba phila ishimata mo ki di film la ishimata te khandiat nga shukwa ban kali haba phi jam shakani ka kam ak film hatu phila da yok kanu ka jiki kai ka bakarpang na ki no ki jaka ki ba shi ai jiki kai na mata ki aktor mo ka self talent ka jong pi na ningkong ka ngadon benta kini ka organization ka ni penyat ya kini ka ki music ki arts ki dance drama but ki creative things ki bangile hata ka organization te dem ngat ha kani ka workshop jong kani ka theater te nga sedang long interest show ha kani ka kam jong ka drama ba ka theater te nga sedang ya chakhamat show ban shimbenta te nga le hi ban join ki classes nga shong ko ba shisna me nga la por te ino hikai jong ai de so thoi thiam I khun jong u guru ratan thiam ti kong khandiat bantang in phai sa chapi ti
skwa ban kli phi ba haba phi shimata kan ka film hatu ki don em kita ki jing ki ba ma phi mat mo kum ka ta ka long kami ban bati ka por ka jopi kan hayeng bat ka ta ka kam ba phi wan ban shoot ka film hatu ka don ka jing apa dang kita hoi kadan ni mo hang ni hang tai tang balong kam da dei kan ka ban ong bakan ka ban bun hadu kata-kata de habang ilej kini kam ak film kadan bet ka jing ayu duna hang ni hang tai tama wala katar ngim thau ko nya kita ki ide bandan ka jing su thu iwe ka jing tri kam lang ka tai ken tin dolor ni ka kam ak film ke bagi kam ba phi tre jing jopi mo man kasni nga tang kini hi ngalet hoi ngalet bit kini hi te kamot i ki khon ki bahaye ki jopi ki kersan ba ki support ba ke nyapi ki ni kam ak film hoi ki support bara kas kalian kay yang samjonga kan te kindiar ka skwa on kelipat ke ipat ka ba phikwa ban ong shakipat ba ashwa ban i kan ka film po ki cinema hall te ke ka ba kata ka message ka jopi ka ba phikwa ban ong shakipat ba na kalian ka jonga te nga request mo ya kipat ba hakan ka singi kan ka tarik mangin pelaj kan ka film ka di khalai tarik dei khalai tarik mon pelaj ka khalai tarik hai mo hani po Anjalee galeria kan di kan ka Friday banwan sto adiam te ka message ka jongi ka long ba kinwan mo bakin ladangi ngi batay ngi thulut ya ka story ru kanum sutanat syu ri ladaki kiwan dong kinyu ikan kay ka benta ka bangi ngi dan hakan ka film kay ka jing mut jong kan ka kerteng mo kum ka khor kin skutu kan ladaki wan pejhi bang tangkat tai ngi request ikipet ba bikin pelaj por kanang mo hak tu kasngi kalong kawai kalong mdei tangang bangi bangin ngin syu depend mo para bangi ak ne ba unong snari kawai kalong ka wai snakipet ba kan kadai katai ni don kamu kata kan support kan kersan na kipai ba mo kanang ba ngindang la ban pinmi mo sakiwe kwe pagi film kasi ki parang itana na ya setanat kata te ba Jeremy kindiat nga skwa ban kli ya phi te nalok ka kam ak film pat ki kam ki ba phi pitre man kasni kumangala kli kong ne ngatri po ko ka organization okay. NGO okay te ke kata ka jing khmi lenti ka jong phi na kan ka film on dai la da ban plaj paj ba ke kata ka jing khmi lenti ka jong phi ka ban mi na kan ka film ka ningkong mo kat kum ka jing pet jonga ka film ka dei ka we ka visual book ka ba ki paj ba ki pelet por da ka ba shupet klab da puli ya ka kot te kajuhi ka jing start fio na ka da ka ba pi pej ka film la da ka film ka don ya ka ta ka content ba ta ka subject jong ka ka khlan te kani ka film kadi ka crunch phang ka we ka resource jongi ka ba kadi ka khor ka kya le tingi penya ya kani ka kya le te bun ki brio ki kloi ha ban bishar henry ngi di ban suthu pa ya kani pangimla ban bentang ya ka sarkaram sa teng ba kamla ban penbiang kam yang ngi don ya kani ka unemployment ki job insecurities ka we ka di ba ki kam ki benta jong ki kam ki duna nang ta de man usnam pa ka don kani ka overcrowding population ka ba hoi kan kadang bun ki brio kata ka kam kadang duna kade te kat ni ka film ka di ka crunch pang ka social malaise ka crunch pang ka poverty ka job insecurity ka ki bun ja ki social malaise ki bang ingat lang ka ni ka film te kata hi ka message jonga bangan ong ba film do bishar ngin pej kumno pat bangi da kani ka we ka benta jong ka resource jongi badi ka kiat i penya kani ka film te ke try kata ka message mo ka ba ki paj ba ki jongi on da ke lai kani ka film ke kata ka jihi kai ba kin yo ling ba kani ka film ngateng sko ba kinyo eta ka we hi ka message ba kinum bishar la da ka de kanu ka jaj kam te ngi kat kum ka character sketch jongi bangi de kita kinong chalan teng hab ban yatri kani ka jili te kontai film do bisa te kan ko ban kli phi poro arngot mo te kan sedang suana ikong te ke kata ka scene ka ba pisko tanat ba ka ba yidon batang de film ka ba phi ak de film ke kata ka scene ka ba phi kap sko tanat ka ba phi dang sa jikan ma ho do mentaru ka scene ka jong hang hakani ka benta ka jong film kari ka tukawai ka banga
ba wan Jester kum pulit mah wan ban kem ya kitu ki khon rut ki jonga te hang tu ka jing bitar kan marba kalau ngau haban pen bam pisa em yu te ngal wan ka jing dom hang tu te ka e ka ba mi na ngam tip su ka jing tim ka jing halai u te ki ba bun ki ba pej pede ki ba snap ki asam berke ba ya kata dialog ka ba ngal pen mi lut kan nala dia ka dikata ya bakan mau hang mau jiri tu ka bang ye shoot seti Shano pi shoot ja. tisha boy Tinggal ni Phlim kibun ki cakap shoot kadai behak ni jalala jong ni kidon sabaro. em kedun bahajala jong hi wa Ti ba Jeremy pakai ke bapen skotanat na ke bapen mau sa ipia do mentaru. Ya ka wen ni gisin ke bapen skotanat ba shoot hak po shoot ni Phlim. Kumbang ala kami pinu benda kabastana tu yang ketika tu ke council of meeting. Okey. Ka meeting jong gitu ki officer ki high designated people ki ba nginum apa ya song ben tribal ki. But ketuka intimate scene ba how beautifully it has been made visual by the surgery director jungi. Di kita shua ki ki bangas tanat tam do ngai tanat ka kam project jungi sekeni. But sakawai de kanika back and forth ka jingya nia jungi ba du Jester ka jingya be iwei. Te absha de shu shim de shpelet no la long. Tambah kat kum ke sistem pa bangim la ban shim ya ka anya kti tingi hab ban don kata ka jing ya be ka back and forth ka mat kaliang katu bai penwan dori ba keni katu ka bangai tanat don ya ko Okey. Phlim Ti kum bakat nungod ip don kinong simata ni Phlim. Kan mau. nganum la jer shu Labon mo. laipun Okey. Temu dah director jong ni Phlim. isa keni ling do talang Ba kini mo. Okey to. Blay pi pa ba bro meta ka sien ngi wan ra spi ka Phlim Khor bat ka phang jong ka ni ka Phlim ka long ka baklan ba bat ngi la le kat bala ban pendap e ki jing bakla ha ka ni ka Phlim te subha na kerpa de fi ba finwan ka sal mi ka ni ka Phlim la khalai tore ka po Anjalee Kaliria Hall ko ble ya pi baro te nakalyang jonga hi ngabarap yang sisien kumba la pensngo de iba jeri ba pinyawan ban ya ai mensiem ya kani ka Phlim ka jongi kani ka Khor ka ban sapan laj la si tok dieng kata ka khalai tarik ba fiwan ban pej ban i dalaki jongi khmat ke e ka benta ka jongi boro ki bangi dan benta kani ka Phlim tanggat tahi kulishibun Ti kublisibun kong bana ya ka por ka bakarpang ga jong pi ya pi kumjo Jeremy ka je kran ka long ka bas kontanan. Tina kaliang ka jong nga ba na kaliang jong nosa hima ngi ai ka jikit pok ki riang na matanga ni ka Phlim ka jong pi kana ba kan long ka Phlim ka ba kring ki pajba ba kan long ro ka Phlim ka ba job. Ti pajba ka tu ngi lapoi siya kabakot, ya kani kajika kren kajongi, bat kini kinong siya matakan ni ka Phlim. Tisay siyan nga ngaw ban karpat, ya piki pajba baro ba pinwan haka kalay tarik ubanay rempang arajar apan riyo. Kata haka ni ka skit hoding, ban pani pajba ya kani ka Phlim Khor, kabla permi da ka tune in infotainment, kabla sinadi ba. Kani ling dot talang, bat haka ni ka Phlim pisayo i shibon ki aktor, ki actress, ki papaw na kani ka jala kajongi, bat kanderu ka way na ki Phlim. Kaban ay jingi kay ba jiks nang ya piki pajba ki papet ya kani ka Phlim. Ti kum tahi kanda pen slam ya kani ngi skoban perkut no ya kani ka program ka jongi hang ni ngi ai kublei pi baro iwe pi wei kublei shibon kublei shajar ngo ublei unkur khuye pi baro kublei shibon